Kesorka jela kam dan pisa setia ban snai ki checkpoint na kabenta ban petngor ki jingwan ra ki jingri na shabar jela ya kanila ong ba AL Hek Menteri Berikmi Ikatan Animal Husbandry and Veterinary hakilat pathai kubor hakano phaisngi jong pratari urumpang arja arpusau kani ka jingpen te buba hek kalalong hadian baga senjok kirang ba snong riboy district kilawan bani kendu yu halor kani ka benta kom juru ban pen biang ki dawai da shen na ka benta ki jingri batru ban pentri kam ya ki veterinary aid center Ibuan meni gitu kesenjuk jong kirang ba snong nang dai na pori boy ki kwa ban pendem no kam kloi ya gatu ka health check point ka ba ngila de bolong meeting la slab mi gato por baglari inspection ru ka jakar ngla yogi tama mentang nang mu ga sanction na government menyo ban snano ya gatu ga shelter house daga monta ban wara health check point ga de bendon ga shelter house ko biang ban bu ya ki livestock Trikai ka daw ba Islam man trikam gidi check point dia. El check point ka daw ba Islam golong bangi padio sanction naga sarkar bensna ya ka aja la de bon pet ada nong shadong stang menyo sanction menyo bensna no. Menta pada tinggi penonton hang tu ki market bodon yang ki brio ki det ki veterinary doctor ki veterinary assistant kiri benle ya ka health check. Bahaya ki facilities mandan hagan ga check up. Oi diga jaka bolong shelter bet na benda ki livestock. Apa arti ni ban biang hi ka jaka bakin kini ka balik ke dan ka ke ban biang. Memang kenang pakai merat ada kita nang turu alis ka ka jaka ban song bakin sa ni bandon ada kita kan barang don ka po health check center. Dan katno ka jinglot bakal government ka plan ban. Pi muta ka plan ka de jeng ka wala bu ya ka mucha ka long ma sau krutam di mentang ikwa bande shwa in the face mana kadang iyo tang sikru siteng ru ngena banyo sedang no ya ka kap ya di face 1 Bahai nak kaleng jong ki la pen so sengi ru bala da simna trikam ne ben ba pen miat ikati ki om bala ba ban khang no sinan nadam pen bahai ni ka. Sedon ya ka segera terkom trikam jong ba sarkar te jinjar jong pai ba ni plek nang ya health check pen modora ya ki marbam ki ba basat baklain ba inde bo wara ki ba pang ki ba stom Saya ingin expect ki benai ben pedap kat no trai. Nero kanang ong yo yu banyo sanction ong buat menera ilong meeting dan layo sanction ngin stang do andam padio sanction ngin stang ne na man khot tendang do kisong be ka finance department mengat aya gi ka sanction kanang wala man stang no ya kap Haswa kani uba PB Selyang u secretary kesenjuk ulaong baka daw ko ba penlong yaki bandawa na sarkar ban snano igi jaka talasi hari boy kadai halor ka jing hiar dor ki jingri ki ba penmi dagi nong song snong namar ka jing yo alat ban yo rung ki jingri ki bonra na sabar jalla Ngiliyo banyak kenduk bat minister body page ya kanika veterinary animal and veterinary husbandry di nakaliang juga sunjuk hadin bangiliyo snow lagi pajba ba kini ki jingri kum kasiar sniang bat giwe ki ba point na sabar jela kimdon ya ka health checkpoint babiang nama ketu kemudian hampo penihat mantaru ni i ba kamlong ka ba yai tikana la suwan rung hakataka rukom ka ba la ima ban ya bam gitu gidok siar gidok sniang bawan na sepo bar jela dan nakaliang jong minister il penpau ba nakaliang jong ka sarkar kal simkhya ko di kam kila dia pan wan inquiry ke jaka ban sena kita ka health checkpoint ka babir ka babiang henry ka ba susi ka long ba kumbolong mata kim don ka finance ka babiang ti nakaliang jong health nakaliang jong minister ong ba ngaki di hindial ski ki banwan nakaliang jong kiru kin sa simkhya ban sena ka health checkpoint ka babir ka babiang kenang ba kidong bamdo jong kanika jela go jungi kinyo yaki do siar do senyang ki ba syait ki baklan te kapoin ka baar ka bagio paniken mataksi kalong ba ki nongri jingri ki jungi Port Boy district ki mat jing e akaba ki jingpang ki ba sirke ki wan ki bubun ki mat ki jingyap jung ki senyang ki jingyap jung ki siar ba kumta teter kadau kalong ba ki bubun kini ki veterinary hospital kimdon ki dawai desin ki babiang bat kadon ru ki jaka ki ba kidon gini jaka ki baladep pansna kerpang na kabantaban ai dawai desin henry kini ru kilong malfunction bat kim terekam tikna dan kadang jong i jongi kesunjuk ila penpau ila persngoi kini hai minister ban kadang jong iru ila simkhya
bat ni kimi lenti ba kini kindiat panai ki bansawan in sachim kya na kabanta ban pinbit pinbiang ya ki dawai ki desin na kabanta ban yada ya ki jiri ban like na ki jingyap kram tagi digi jikin do ki kumut ko balom mata kita ki cekit ki badan te kumut ki don tambah kim terekam gidon tang bakim terika debat ke ka ba nakaliang jungi ngileken ba minister kalong balada nakaliang jong ka sarkar kam simkya ban bu yangi kinong bamdo hakata gejing sosier ban bam ni gidok siar bawan ka sebat sela kemudian nakaliang jung senjuk ngimbang se ban yemi pai ba nakaliang jung senjuk ba ngihapan khang sundono e kete ka ba long malfunction bolong mata kadon tang bakam terekam tiknapi tege ka ban nakaliang jungi long balada nakaliang jung komen hi kam le kemud ba nakaliang jung senjuk nginhapan khang sundon yang kete jaka ai bakan wan no untuk klaim don ka jaka ka babit mo biang pan cek ye gini ki siar ni siang ke wan na sipo bar celak ke bat ka kular na kalian jubun tidak kalian jung minister tu ulah kular khmat ke senjuk ban simkia ni bat ni kimi tiru ba kumbala pempa ba kadau ka ba sakut ke ni ka health checkpoint ke di na ka bom ngi ba kimyo padyo ka fon de gidi kindiat sni ke badap ke ban sawan insa simkia ta kimi tiru ba ladal don ka fon ka biang ka bakin sa sinayo no ya kata ka health checkpoint ka ba tikna ka paka ang ni po ke district